ngarap lagi jingkemen ka ba crowd ka ta sa sin ya ka ba ngayo ini ka lat ban ya kren bat pi leng ba ka tien ka jong play ba ka ni ka ski nga kwa ban hikai ya ge ka ba yedei shapang ki long yin ba ka ni ka por nga kwa ban wan ra ini ka jingkali ba ka ta ka long balai ba ki long yin ki pat ni ha ki ski ha ka jela jungi khamtam ya ka ba ngi da ka khmat ka jungi bon ki long yin ki pat ki pra bon ki long yeng ki don ha ka jing sakma ngi ki jing jao mat ha ki long yeng ngi ya ka ki jing so si ki don ha ki long yeng ya ta ka stress ka depression ba kita ki anxiety kita ki panic attacks ki wan ha ki long yeng jongi ka jing kali ko mga laong pino mene balay ba ki long yeng ki pat ba ha ba ka don ka jing pat ka don ro ka jing so si mdai tang kita ki arngut kata ka tengal ni atau tengah mereka kata wat iki kon kata wat ia kita kiba khamrit haga ying namar haba ki ui dalau jong ka khmat namar baka don kata ka jiya huri hura kata ka iu au ka baya don stang kata ka jiya tem ka jiya tala ka jiya mai ka jiya nia haga ying ka sam ka wan ra ro ka affect ka kata iki kon ki ti jong ka ying badeng ta ka wan ra ia ka jinglong ka bam smut tanat hagi kon kau akan develop ya ka jinglong bakin dan ya kata ka inferiority complex kan wan ra ka to ka ba bakin chu snowsi dan ke bakwa ban shong marway bakin long depress dan kin snow ba bam dan ba eat yaki dan ba kit kli iki dan mano ba snow to iki bat lada ki ki arngot ki assurut lada ka long yeng ka long hada ka dor am ka ta am dei tangi kita ki arngot rekam tam ka ta iki kon ki ti jong kata ka yeng bat habang ipet ya ka jela ka jong ngi i ba long kumta ha gini gisgi babon ki long yeng ki long yeng ki bapat ki bapra ki long yeng ki jot ki long yeng chi sha ki don hapdeng ki jing sakma bat ka donot ka ba snow khia ba ka donot ka ba snow i ru ha gini ka por nga kwa ban hikai gini ka ji hikai khanang ba ka long yeng ka jong pi kan long ka ba scam kan long ka ba dap shisha da ka buram ka jong blai ka ba dap da ka jing sut ba da ka jing kemen tadeng ta kumno mengilak banwan ra iki long yeng ka babha kumno ngilak banwan ra ya ka long yeng ka scam balai nin kong ko mga laong ipi mene balai ba ki long yeng ki jot na kwa banwan ra ipi ya ka nuksa na ka tien ka jong blai ka ba ka tien ka jong blai ka hikai ka babal nin kong ka ong bet la daw try tay ka yeng ki minot len ay ki batay ka kabamot la daw try tay ya ka yeng kamot la daw try yadan benta ha ka long yeng ka jong pi la daw jisu dan benta ha ka long yeng ka jong pi kabamot la tikina ba la da pi persyang bantay ya ka daga ay ka iru kanum ne kanum long ka long yeng ka jong pi kan pat kan pra ka long yeng ka jong pi kan sakma ba ka long yeng ka jong pi ka bakut kan dai tang daga jing sngosi tadi kita kababel ka ong kita ka samsi spar punyo ka dekat ka maning kong lada utrai tay ya ka yeng ki minot len ai ki batay ya ka la persyang bantay daga jing start brio daga pisa daga tingka daga ai ka ba long ka ba kenja do ka ba kenja brio ka time ka num ne da lele ru kalaban ne ka to kan ni por hanre ha ka ba kut hi kawan ba ka jing jot ba ka jing pra ka ba long bi piao badai ta hakani ka ski kwa manong ifi ka banin kong first ailat bo try tay ka yeng ka jong fi tading ta haba pi ong ailat bo try tay ka mot ma pi ha ban ya ka kum ka principle ne pi ha ban ya ka kum ka ji kai na ka tin ka jong blai tading ta ka tin ka jong blai ka ong balada try tay ka bamot hi dan bala ban pen yeng ya ka ta ka jing tay ka ba ar ka long ka babal ka ong ka brew ka ba start ka tay ka yeng hani ka kren ni ka brew ka ba start ka babal ka ong la fi puli na ka proverb khat saw da khat ka ban kong ka brew ka ba start baro ka tay ka yeng hani ka brew ka ba bi ka lit no lagi jong ki ti ka ta ka yeng tading ta kwa ban fi ni ka si ka point ka ba ar ka long ka brew ka ba start ka tay ka yeng tading ta ma phi kum ki long ka mi ka kwa ban fi ha ban long ki brew ki ba start ka brew ka ba start la fi do na jing start pa no tra ai ka jing start ifi utraun ai fi kata ka bor utraun ai fi ya kata ka jingla ya ka ba fin yu i ba fi don ka jingpat ka jingpra la ka don kata ka jing i huri hural ne ka jing kenriang dei ma pi ban pen bet ya kata balai ka babal kam ong bo briu unte ya ka yeng namar ba ka baning kong ka long bet ban ai la yu try ban te bat hadi nang ta ubleu ai ru ka bor ha ka kentai ha ka briu bagan te ya ka yeng ka jongka
tadi kita kwa abang ifi kan ke sengi ko ki kin thai tolong mapi ken ki bastat bat ka balai ka long kan ka point ka dei ka banga kwa ban kren ha kan ka por ba ka ta ka long lada kam don jing e ha ka ta ka yeng kata ka yeng da leili ru kanom la ban yeng balai ki pat ki yeng kan ne namar ba kam don ka jing e blai le se ka la ban don ka jing e do la ne kata ka physical attraction ka ba shu itna ha ka ba ken ja do ma kwa ban ifi ka ba ken ja do em stangkat no kala blat no stangkat no la ngia no lada ka don shisha kata ka jing itna tang ha ka ba ken ja do kata ka nom ne la no ru henry kwa ban ifi lada pi don ya kata ka jing e blai ka jing it blai ka mot phia ban pdiang shwai ka jing it no blai tadi ta shwa ban te ka yeng a snow phia ban mat shwai ka jing it ka jong blai u breu ha ban mat ka jing it ka jong blai kan ka breu ru ka ban mat ka jing it ka jong blai la da baro ar ki wan me kan do em nget ka yeng em kan long ka yeng ka bakmen na mar la phim pat mat ka jing it ka jong blai finom la ban te da ka jing it breu finom la ban te da ka jing it ka bakin jado ko mga ong phim tan ka bakin jado ka let no baga bakin jado ka lapot no baga bakin jado em ka du no tang shipor badeng ta habang yo ya ka jing it no blay ngidon ki qualities na blay ya ka ba ki ni ki quality ni ki judging long em ki di ki jinglong ki bala ban pen yang ya ka yin ka kwa ban puli ho ngila ju puli na ka por ya ka ni ka benta bat mentang ka ban puli biang sai sien ka ba bal ka ong ne rafi puli na ka shiti ka ban kong ga jong pol shi nong koren ka ni ka lunong ka ba khat lai ka khot ka ba saw ka ong ne ka jing it ka ya sha islam kamut la da fidon ya ka jing it ka ya sha islam bon sien ha ki long yeng ngim la ban ya sha islam le se ulok udai uba kulmar le se uba bambiang le se udai uba thormur ka jing im mo le se udon ya kata ka jing thormur biang te wan ha yeng le se ubret ki cuti sini setai ne ubret ki chan sini setai bagini kalok pa namar ba kamla ya syam kan mar kalong pis pos ka ba tip top kawan nem ka shutim ka shutala ayo ne ulok mo ka tim ka tala u kamla ba ya sya ka jinglong jo u te kumta na ka por kalong kumta em bading tam kawan ka jing dom kawan ka jing ya mai jing ya nia bading ta kawan ka jing le ka lawan ka jing jot jing praro ka baneng kong kalong ka jing it ka sha slam oh ni ulok ru ha ban ya sha slam le se ka ni ka lok ka ni ka breu ka ba suki ha ki baro le se ban shet ban tieu le ne ban sat ban kleng le ne ban le ka no ka kam em ka suki bet te ni ulok pala dau de u bastat am u dom u bitar ya ka ba u tim u tla ya ka bat kan ni ru kala ban wan ra ke ya ka jing ya dom ka jing ya bitar kala ban wan ra ru ya ka jing ya pat ka jing ya pra ta ka ban kong ka long ba kini boro argot pihak ban song tho la da fidan sai ke jing pihak ban ya sha islam hado ba ita ilok ru in kala hado ba tau lok ru in kala bat kumta da ka jing pi pen da ka jing fi rap fi da ka jing fi ya le lang i baro bat ngangai hi la da ka don ka jing ya sha islam ka don bet ka jing ba mon sen ko abang fi la da fi yo ulok ba bu a ne da fi yo ya ka lok ru le se ka ba don gi jinglong jing duna bang ko abang fi don uno ubreu ru hangan ka bertai ubabiang na dong sedong uba tip top na dong sedong don bi ubreu don la ka jong jing duna ka breu ru kan don be la ka jong jing duna ko abang fi ya shong baro angot ki breu ki bambiang de haba don be kata ka jing bambiang kan don be ka jing ya pat ya pra tadeng ta la da fi don ya ka jing it tip nam ka jing it ka de ka jing it ka batte sam la fi don utrai ha pedeng jong kata ka jing de ka jong fi uta ubalong u jing it maka babal ka ang ublay ulong ka jing la da ublay udan ha kata ka jing de ka jong fi mapiki arngot ki bambiang ki bambet ki balong imperfect da fi sno lang how try ngi kita ka yeng ka jong fi kan long ka yeng ka baskem ka bandeng kong ka point ka long ba bro arngot fi abandan ya ka jing it no try fi don ka jing it fi don ka quality ka jing ya sha islam ka baar kong ba ka le spun ka jing it ka le spun kam jule khapnap kamut ka don ka jing sam ka don ka jing ya sngo thu ha ka shong kha shong man don ka jing sngo thu ka le spun bala ka le spun ha ka yo ka kot bun sin ha ka jing shong kurim ulok ju pen i ka account ka jong o lani ka lok kam ju pen i ka account ka jong ka bal kum ta ki shile aburi we kam ju don ka jing ya mer jing mot lang ha ka yo ka kot nem judan ke jing tip lang ha ka yo ka kot ba dehing ta kawan raru ya ka jing kulmar ha ka yeng ka sam da dehing ta ka babha e ka long bet ba
lada pia tip lang pia le sbun lang pia share lang le se don kam ki kon ukparu sai ka kemir ka sai lada pia trei lang ka ba kata but kadon ka jingele sbun iwe mdei ka jingele khapnap le ne ka jingele arsap mdei kadon ka jingele sbun pia ban ya sbun iwe tin jublai ka ongum ta ka jingi kam ju pi hun kamot lada mo lada ka ne ka lok kham start nu lok le se kham duna phim dei ban bishni ka ne ka lok na marba ka kham start ye pi la ne ka don le se ka position ka ba kham he pi le le se pi trei kam i baret pi bishni ne ka lok na marba le se ki parlok jong ka ki de ki ba hi fi sudah le se ki parlok mo ki de ki ba ruspa ta teng em ka wan ra ka to ka jing sngo plop te la di ka wan ra ka to ka jing sngo long down jing sngo po jing sngo mo sngo ba sha kan tat menjadi bendan kum kata ngakwa benong ifi la pi ritma kana rei wala ka ne ka tengah ka de ka bahe la ne ka long de khongpong ru tengah bahe ka ne ka tengah ka de ka khamrit kam jude bendan kata ka jing sngo tho kata rei fi de ben long be ki be ye ki be sbon we mde ben pi hun la ulok kham popular ka ne ka lok kam de ban ngar na de ben long popular la ne kam ta kita ki mde ben pi hun la ulok uyo kham bha ka biang ye kamen lang la ka lok ka yo kham bha ye kamen lang ba ka de ka ka de ka quality jong ka jing e ba de ta khin jublai ka ong ka jing e kam ju le sarong ya la de ha ba pi e chi sha film ju sarong la se ki don ki ka jing em ka jong fi am pi le se pi wan ka long yeng ka kham ru spa ka lok la se ka wan ka long yeng ka ba kham dok film de un pas sarong pa li wan bam yeng jong a la ne ka lok ka la ong me ta ka ke mem trei la ne ke mem ju la se u don ka kam ka baret ngam ong pa ba finyaro yu lok bom trei ha lada trei pihak ban ai por yu ba trei balada trei ka de ke jing bakla jong fi jet yu lok bom trei tade ta kata ka jong jing bakla fi ngam kran i kata ha ne ka si ka monta risbu la de ulok trei ka kam ka baret am fi trei ka kam ka ba he la ne ulok wan ka long yeng ka ba kham duk le fi wan ka long yeng ka ba kham ruspa fi de wan nyau ben kam ju pen sarong ong ka tin ka jong ble wa jukran ni tin ong pale bu shubam ne me bu shubam me bu shwan sa yang ne judai gum kita kintin na mar kata ka kintin ka bakin jado ba kata kan wan ra ka jing pat tading ta ka de bandan ka jing sngo tho mdai ban pen sarong ka babel ka ong kam jule sarong yela de kam ju pen mengro hafidon ya ka jing e jam judan ka jing pen meng kam dan kata ka jing sngo meng da ka jing e jam ya long lang kum ju fi buram lang iwe but fi arab lang iwe bi ka jing pen meng ka long no shibul da ka lok ka sa jing kling shibul da pi ong nga de be tam shu shong be pen biang la pi de wa he ka no ro la da ilok jong fi sa tiar ni sa ja nyarap lang la fi like ka por nyarap lang hayeng hasam kan wan ra afdep ka jing supna de ban sngo meng ba sorong bangam de ban ta ban ra tang wi shamoi ro hapen biang lu nga ha ka jaga shong hapen biang nga ha ka jaga thia kam de kum ta ka jing e kam jule kum ta ka jing e jam ka yarap wi fi itai la kam khia ka kam phia rap lang ini kam khia kam phia rap lang kamu kadon kata ka jing e sngo thu em ka jing e kam de ka jing e sarong kam ju pen mengro kam ju le klem akor tare kata ha ka jing ye shong korem kam ju mi ka tien ksi tien sang kam ju mi kata ka jing le klem akor da ka ba ye sho ya dat ne ka ba nyau ben ni iwe kwa ba nong fi la da gidon kita ki quality am ka yeng kam ne tela no la noro ka yeng ka nom ne la no wat ju le klem akor iwe banga snobi kata la fi don ka jing ka ba shi shano ble am kanom long kom ta Andai hafidan ni ka jing am ka debe fi buram iwe ka babel ka ong de kum no kam wat tang iki la ka jong ne fi wat tang ka prophet la jong le fi perkhat lang ya ka buram jong ini ipatnar jong fi na fi perkhat lang ya ka buram jong iwe ba ding ta film tha film le klemran ba kum ta ken kata ka de ka jing ka ba fi don ka babel ka ong ta kam ju ki bitarro hafidan ka jing am ila jong ilok jong fi am film ju dewen bitar tading ta film ju dai ban bitar ong tin ju fidan ke jing e kam ju ki bitar fi o ga ne ga brio ka duna to la ne ne brio duna am ta dau kam shu hun la ka hun no hang ta te la fi bitar ka no ro nga snow ka ne ga kwa ban ong fi ban la ne ga we la fi bitar ka no ro wat jukran tang shukran am kala me ding mi ta la tikna be kan me ding ta dau bha ba snap bha ba kun no snow rit no eladi ta ka por wat la ta ka dei e fi ba pindam ro ndrei bha ka ba fi snap para fi ngap ang kamera jing bha ba anda fil aku sekran ya kata ka subject saong bangam standard igini ngam standard igatai saong ya kata ka ba film standard saong ya kata ka ba film internet
dam dei shu daga tun daga ba sarong ne daga tun jong jing bitar rei daga sur ga ba jam daga sur ga ba smotna ngai kan wan hi ga jing ba ha ga daga long yeng kam ju thai sneu ro ga jing ye kwa ba long e fi yo ni sngi bun ki long yeng ki pat ki prak daw ga long ba u lok u thai sneu bi ga lok shu thai sneu ba u lok ba ding ta kwa ba long e fi ha ba fia shong ku rem am wa ju ai lat ba i we in thai i we ne uta we un thai ya ga ne ga we haka jing shong kurim wat jo ai la takdang naka por ka pon hikai ga ne pakata galong lada phila yo brio lada phila ye shong kurim ulok mung judai shu bandan ka parlok kan thai la ne ka kan thai kam te shu bandan parlok shin rang ne banya text ne banya kren banya le siu sau la ne banya le ri kata kan wan ra be ga jing thai sniu kan wan ra be sien badan ga jing thai sniu kan wan ra be ga jing pai tadeng tam teng gadan ki min sim ga bish thai sniu be ga ni ka min sim thai sniu ka wan bomman tadeng ta phim dei ban thai sniu ban dei hiru ban ailat ban sha thai sniu ka dei kata tada pi dan kano phiap ban ya thu phiap ban ya tip lang pi kren ya no pi text ya no ban kwa ban ngi fi lada ka long ka bala abhana ya text hiru ban no so am la filai shong kurim la fi text dari kan thai pra kan thai nation rang para shin rang ne tang ki bahayeng ba sem ki ba don kam la da ka dei ha ka kam ka jam ka tangamong rei kam dei ban cross you boundary ban poish do ki we ki benta pat shaki jinge dei ke jong pi ke belong personal tadeng ta I ka kam kan sa ka kam ba ki jinge dei yeng jong pi kan sa ka jinge dei yeng ba ka babel ka ong ne la da ka don si sha ka jinge ya thrais nio ka ta am ka yeng ka lati kana ba ban pat don ulok thrais nio pi ne ka lok wong pa ti mat kum ta phla don samlai ha ka bala da kam don makana am la pi ong kum ta am kan sadon ha ka we ka sni dan ni la ma pi thrais nio bi nu ulok bu don samla un sadon ha ka we ka sni tadeng ta ka ba don fi ka don ka bor ha ka tien ka ba pi kran ka don ka bor ha ka tien ya ka ba pi pelai sin bla pelai mla shu ban set tadeng ta ka ba don fi control ka ni control yo thlit control ye ka jing long ga jong fi control ni ka anger ga jong fi ga ni ka jing bitar ga jong fi control ye ka download ga jong fi nga kwa ba ngi fi ga ni ka babal ka ong kam command ru ha ga jing bam hok balada pia ye we la do lock wan ra pi sa pi ha ban kli pi wan ra na ai ga ni ne ka lock wan ra pi sa pi ha kli na ai ga ni ka pi sa la da ga de ga bi shuto em pi ha ban ye kran ni ka ta pi ha ban ye bet ye ka ta bal phim de pediang ye ka ta ka jing bam hok ka bakan wan ha ga yeng ga jong fi phim de ban pediang ru ya ka jing bam hok ha ga yeng ga jong fi na ga jing bam hok ha ga ta ka jing dei ga jong fi sibu ha ga yeng ga sam ga jong fi la sigi khon ki la ya samla ki khon la sigi wara pro la ka yeng gi le party ha yeng bal ki di ge bam ha yeng em phim dei ban snob hai ka ta finong o ka por thai ka la ya man ta o ka por thai ka la man ta em ya ka bam hok em phia ban bitar ga bam hok em phia ban kran bi ga ta bagre gen ta la da ga dei ka jing dei ga jong fi arngot ru ka long gom ta ba ka babel ka ong hang ni ba kam kemen ha jing bam hok dei ta la da ka jing bam hok ka dan em ha ka yeng ga jong fi phim dei ban kemen ha ga ta re to ai ba fin pen bet ya ga ta fin sort out da ka bor ka jing sngo tho lang ba ka ong ni kam kemen ha ka jing bam hok re ke kemen lem ba ga jing shisha pili min kemen lang ha ba ka don ga jing ro ga jing mani ha yeng le se ka ni ka lok jong fi ka dwai ka mani utrai fi ko mulok le si phim ju mlien kum kata Henry wa nung pendik ya ka Henry to snap ya ka e ka ba ka le nene ke e ba ka dwai ba la pi snow ba ka don ke jing ta ka don jong pi join lang no ba ka ya dwai lang ya mani lang you try mdei ba tang ulok un mani ka lok kan shong hayeng le ne tang ka lok kan mani you try ka le je sang pi ko mulok pin shong hayeng ko mutunga ka kwa ba dong ifi to ai ba fin ya kemen lang ka jing sha ka de fi shakri u ble ya shakri lang tare na Joshua o manga ba ka yeng jong angin shakri u try to ai ba kan long kum ta mahafidan lang haga jing shisha kanon ke jing kemen gai kaya sha jam ki barok ka ngai kloi ki barok ka kremen ki barok ka sha ki barok khin jublai ka kren sha hang ni kaya sha jam ki barok se don ke jing long mo bitar ba dom lok ba dom kan ka lok ba dom nane ka lok ba kau ulok haban ya sha u haban long jai khindia badeng ka khin jublai ka kren ya kata kaya sha jam ya ki barok ka ngai kloi ki barok ka kermen ki barok bal ka sha ki barok fi don ni ki quality sa ka long yeng ge jong pm ka long yeng jong fi ka long sha ka bane bal fi don ni ge jing it play ha ka yeng ge jong fi ka yeng jong fi kan long ge yeng ka ba kemen ki khon ge long ge ba kemen ka yeng hi kan long ka bla kar khu ngai kwa ban twai ha ni ka por na ta ki long yeng ge jong fi la da ka don ki ni ki huri hura ga ni ka sni ngai ba ka yeng ge jong fi kan da ni dwai fra ni ka por
ada dua ko konrat bagan ka yeng jung ki khon jeme kan long ka bet kan long ko try ka balate mar ka babel ka on kita da ka boy da ka bor do men sim jonga ngi ko try do men sim jome ko try men yarap bagan ka yeng ko try kan long ka bet ki huri hura borok kan pat kan kriya na yeng ki jong pi ba fin long ki ba pendam we ba pen bet we ba ya map we ba fin long ki ba kloy ki ya pen bet ki ka ki huri hura borok banganget ko try wara yo men sim ko jing penret men sim ko jing pen hapo we ko try banganget ko konrat men sim jing itก็จงมันเสียบก็จะไม่ตระกันไตรกรรมกันก็ยิงแต่ถ้าไม่ไตรอะไตรก็ดันก็จริงเป็นทำไมก็ดันก็กระไตรกันวันก็ตะก็จริงสุกก็จงแม่ก็กระกันด้วยก็กระคุยนี่ก็ลองยิงก็ไตรอีกคนกี่ตีก็ยิงก็ซ้ำปลอกให้จงพี่กันลองก็บักแมนเป็นลองก็บักสุกงักเงี้ยอยู่นั่นก็บอจิงตุ้มก็วันมันยังเละกันพัดกันเรียบร้อยหากเต็งก็จงจีสคริสงักแกรนี่ก็จริงเป็นเขียงักแกรนี่ก็จริงเป็นทำไมอุตรายอุตสาหสปันอยากก็ยิงก็จงพี่กันลองก็ยิงกันก็บักเขียหากเต็งก็เป็นบอร์จีสคริสงักด้วยงักไอ้งูอาเมนบัดอาเมนngay trai mình kia cái gì cái trong phi ngay utrai mình kia cái gì đây cái trong phi ngay utrai mình thẹp bốc bốc ya cái gì cái trong bỏ cái đó trong phi phi long sẽ cái đó cái gì cái gì cái trong phi cái long cái bạc men trai cái khui phi ngay second độ part không lấy ship buồn không lấy năm ta cái bờ rộng chú amen